khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Phi u kren kumno ha ki lad pathai khubor bad ki jingïalang. Hana ba uta u Bah Ardent lane kita ki VPP kim ju ai ïa kata ka 10 lak kaba ka sorkar ka mang na bynta ki paidbah, hynrei nga kwah ban ong ha kane ka por, nga kwah ban challenge ïa u MLA barim jong phi. Lada u sngew ba u la leh hok, ïa ngin ïa leit bad nga ba ngin ong ïa ka Lokayukta ba kin tohkit ïa ka MLA scheme kaba nga la long naduh 2008 haduh 2018 ryngkat bad kata ka 10 lak. Ïa ngin ïa leit. Ïa ngin ïa leit. Nga khot ïa une u MLA barim jong ka Mylliem constituency uba ong ba ngim ju ai, ïa ngin leit ha u Lokayukta ban ong tohkit ïa ka MLA scheme ka jong u, tohkit ïa ka MLA scheme ka jong nga ryngkat kata ka 10 lak ban lap ïa ka jingshisha. Paidbah ba ïeit, ha ka por ba nga ïaleh ïa ka election, haba nga leit sha ka Nongkrem constituency ha u snem 2003, nga ong paidbah, jied ïa nga, nga kwah ban long MLA u jong phi ba ngan shakri ïa phi. Ba ma nga te ngam ai kiad ha. Nga te ngam ai pisa ha. Nga te ngam khawai sha, ngam khawai ja. Ki ong ki briew, briew kumne wan ïaleh election. Long seh ïaleh election khlem kiad. Long seh ïaleh election khlem pisa. Long seh ban ïaleh election khlem ai sha khlem ai ja. Kumne la dei ban leit long nongïalap. Nga la ong ruh ïa ki. Nga la ong ruh ïa ki ha ka por ba nga ïalap election, ka shynnia ka jong nga ïa phi ngan ym ai, ka shynnia ka jong phi ngan ym treh. Namar ngam treikam kontrak, ngam treikam supply, nga bsa khun bsa ïa ka ïing ka sem tang na ka tulop MLA, namar nga la shakri ïa u paidbah, ngam kwah ban ïaknieh kam knieh jam bad kiwei ko ki paidbah. Ngam kwah ban long MLA bad ha kajuh ka por ban long kontraktor. Ngam kwah ban long MLA ha kajuh ka por ngan long supplier. Namar kata ka dei ka kam jong kiwei pat ba kin bsa ïa ka ïing ka sem. Nga im tang na ka tulop kaba la seal nga kum MLA. Hynrei nga la rem, ki paidbah kim shym la jied ïa nga u snem 2003, nga la rem kput. Nga long basan, nga ïoh tang 1300 tam ka vote. Hynrei kaei kaba jia, namar ba nga la kular ïa ki paidbah, lada jop lane lada rem, ngan ym ïeh, ngan shong ngan sah ryngkat bad phi. Nga la thied jaka hapoh Laitkor. Ngam dei u trai shnong na Nongkrem. Nga dei na Mawlai, ka kmie ki khun ka jong nga ka dei na kajuh ka kyntoit na Mawlai. Don kiba sngewthuh bakla kiba mut ba ka kmie ki khun jong nga ka dei na Nongkrem, imat u Bah Ardent u dei na Nongkrem, em. Nga la leit kiew ban ïasah namar ba nga la kular ïa ki paidbah. Nga la ong lada jop, nga la kum ong ruh lada rem. Na kata ka daw nga ong ngan hap ban leit. Bad nga la leit ban shong ban sah naduh u snem 2003. Ynda katto katne bnai ki paidbah ki la tip ba u Bah Ardent la wan shong shnong. Don ki jingeh ki wan ban ud. Ong nga balei pat phim jied ïa nga ma kane. Mynta phi wan ud ïa nga ngam long ei, balei phim jied beit ïa nga ma kane, balei phim pynlong MLA beit. Shano uto u MLA jong phi?